National People's Party NPP kala penlong ka jing lang pajba hapo jong ka yo rambrai kani ka jing lang kalong kum ka jing pen kre bat ban pan jing ka shan na ki pajba na ka benta Dr. DRL nonglat ukertong ka party na ka benta ka Shillong parliamentary by election ka bansawan ya kani ka jing lang lai don lang da usembut menteri rong ba ka jela ba president ka NPP ba Preston Tinsong u MLA ka Nongston ba Gabriel Walang MLA ka Rambrai ba Aji Mumin MDC Rambrai ba Lurshai Kharbani kinong yalam ka party ringkat kinong yalam shnong bat kispa ngut kinong persyan habakran na kani kasingi uba Preston Tinsong ulak daw iki kampen roy ba per jong ka sarkar MDA hapo ka jingyalam u Chief Minister Conrad K Sangma ulapan pau ba ka sarkar kalabu ka jingtmu ka bakraw pan penbhai ki surak ki nat kot ka kia bat ka roy ka par hapo West Khasi Hills uba Tinsong ulak daw ru halor ki surok ki bala depshna bat ki ba onsashna shen kum ka surok ba penyaso e ka rambrai shanong lang ka phase 2 jong ka surok nongston wa ka ji ranikor ka surok nongston rambrai krashai terter hadu asam da ka ba pentikna ba ki surok kinstang treno shen kinong yalam ka NPP kilakan tu ya ki pajba ban ya teli ka way bat ban ai ka jing job ka ba kraw ya I Dr. DRL nonglat nang ba ki jing sawa ki kam hakan ni ka than kan nang klan bat kan wan ra susu yaki kampen roy hapo ka Rambrai Jurngam constituency Isyaman bait ila dem ong yangas no bahabatay yaki katukat ni teli ki mat ki bakongsan jong kanikatan bat jong ka constituency Brockway. Tay bayo atung klet ngan batay no ikata. Tungi yadin gawin. Kabadun ko Kapanung kong kadai ka surok kabangi ong ka SARDP kabangi pentrei siya kadikatan artili iyo sanction kawai kadai ka nongstoin kabangi ong ka nongstoin wakaji plak dilon kabangi hadu ang tiranikor bat kabaar pak kani kan nongstoy ramprai kersyai bat kabani hadu akhe asam hapo chigaw tikde kine ki artli ki ba pro artli ki project ilala bat pendep haka face kapan nengko haka program kapan nengkong ilade piru hane pilaya pedonkam pilaya yad bat ka jing internet ngas ngaw Maria rung nang tinalat na nongstoin ban rung shani ngas ngaw ko mga mut banlet imat siya ka sorba gawati namar bangayo ya ka jing internet ya ka jing bit ka jing biang jogas rock ban nga next kemru karong ka jing kerku ya piki fight ba nong song snow kata kadai kabenta kabanung kong kabangakwa at persyay hakmat jopi kabaa hakabayday bat kasina di blok ngaken mau hakatukas nem shwa jong u arhajar ar pulai ngilawan bu maunong rim ngilapli yaki arteli ki blok kawai hanne harambrai bat kawai pada syakatai kalian kita nonglang kita tenghor hakaba ngibu ya ka temporary office hangte hanonglang rei bentang akwa banyetu yupi ya katenda ngila dekot ya kineki baro arteli ki beling kaba ngim slem shu ban sedang hangne hapo ka headquarter jong ka Rambrai block akabagin sedang ya ka beling ban agreement scam endang ngila de ban sedang ya ka beling ngin pelong ya ka block kaba yat bet kaba yat anti hakaba pim don kam shu nang ne syakmat ban let shadu shate shanong stoin stiana di block kumjuru hakabedei bat ka blok sakatai kalian nilayarai baya kate ka blok headquarter ngimbu katkum ke survey ke report ka balawa ai kerpang da u deputy commissioner nas nongstoin ki ong mangide banbu ante apo tenghor apo tenghor te yakataru ngin sale kung mangopi hakaba menta yang jaka kaputa ngidia pendet ngidia penbit ngin pendiang bad hadin jong kata ngin sate batru ngin sapelong ka office ka babit ka babiang bakine ki arteli ki area jong ka Rambrai area bat kumju katay ke area nonglang tenghor kita ki langpi area hinyayo
ya kasorka kabadon hajan bad upai ba katkum kejing anu jongpi namar ladang iyo hakin nong gendong jongi ya ki office UBDO ngatrai tangkat taru kalalong ka jingkerku kabak raw ya ki pait ba nong syong strong jong ka jela ka jing kadai ka jing sisa shwa ka arhajar ar pulai ngat ya tu ya pi ka jing sadin ka de ka area jong pi ka jing sadin ka rambrai konstituensi ga bangapet kalong ka balasir kaiba tingam kwa banyak tu syu ya ka kabakini ki reurang ba Piong UMLA, FGC Jopi, ula jer kerteng ki projek hakabedai bat kelenti keseki. Menta kasngi kadai ke jiksisya ong ubabor mene uwei mau artelikisim. Kabangawan menta kabanengkong hangri ayo kalong bangiwan ban pensyai pajba ia kenong rim jong ka parti NPP hakabedai bat kaneka by election. Jom ka MP Lok Sabha, ka ong ka Lok Sabha Shillong constituency, ka bangi haban jit hakini ki benai kamdiat benai ki banwan, ya ki nong nikmat napo ka Shillong parliamentary constituency. Bat hadin jom kane ke jialang nganlet ru ban bu mau nong rim kataru kade ka phase 1 namar ku mengoong ye pi hadu kade ka kelipmat ka bamenta ka rambrai ngimpat la ban pen connect lang yo tayo siliang lom syatai nad kabanlong ka jingkerku nadu nong lang ter hadu anti lang pi ladengila ban pendet ia kadika serok kabangin bu ia mau nong rim sibit hadin bangila wai ke jingyalang dan di ngakermen scam bangin la ban connect ya kane ka block headquarter nang ne narambrai syakatai kalian kibabon ba dagispa telikis dong ngakerbes kem bakan loga jinggerku bakitai nang tairu kiblon kamsu pandakiu lemba syadong stoin panwan syarambrai kanrei daka bengiyo iya kane ka connectivity kane ka jing penyesno ya karambrai area bat katai ke area satai ngakar menskem bakan lom ka jingkerku pateng ya ki pait ba jong karambrai constituency balok kawe kata kadai kamat kabaar kabangakwa ban ong yapi sngau bah ya trelang bat ni kasorka ya trelang rengkat baki MLA baki MDC jongpi nilajit ya urang ba ubaken saitam jong kat West Khasi Hills borok away uba baro omdon shu ubam itu yau ne urang ba yau ne don buro uba baro pitip ru ya kalong yin kalong sem ba pitip ru ya ka jing im ya ka jing man ga jong u kumbalong tengah kwa ban ong ya pi Sengau bah, ai ka jingkersyan ka bapura, ya une ure urang ba, uba kordor, uba larkam, ba unkip saya kane ke lengkor ka badon kamtap, ba unlong UMP jong ka jaj benreu jongi, ba unlet hantai hadelhi, lengba jong kalama ka parti NPP kabadon bentaru banya trelang hapo ka sorkar megla bat kumju kamtam bat ka sorkar India ladagila ban pa ia une urang ba nalor bangilas dang ban wanra ia karoi kapar kata kabanengkong kabangi angur kolong bakaktin kasi kadai bandrung no haka constitution jong kari India bakane kadai kecing anut kecing posnew ki babon ba ki kun samla ki long keme ki long pa jong kajat benriu jongi tang bakakut tang haka kecing posnew nalor nanta kabapela kadai kecinglam kabamayan kejong blay try kerat nong bu nong tau hadin bangilaya keren ni ya pleu cimut bat i doktor nong lai
ide penbanro u presiden jong kataka kasih atau society uba pek uba kmi uba anut bakade ke society kaya keleng saudong joka briu nyau trek jogi ban pensyai ya kipat ba ya kajing don kam bangin yo ya kaktin kasih batru ban penrung haka constitution joka India kumta kipat ba bi kilong kne kilong kpa ki kon samla kam tame snow ba ngawan kenang hakan kapor ban kerpat ke pon yapi sashi sen pat snow ba ai ke jing syania ai ke jing kersan ya ka parti NPP sashi sen pat kam tam ya udo usnam jopi nakade kadong kathan jopi I Dr. DRL Nonglai ba inyo ya ka jing job kabadon burong snow ba what klet ya ke history Datang ima hopping lungdo way ne ki rew kraw joka West Castle Hills uba Longten u MP hangte hapo kadorba jongkari India like nang ta obdon shu manu de kane ka kabuksiar de kane ka klipmat ka pi ki patba jongka West Castle Hills Snowha dutia duden ne tang ba pinsialap tang hang ya ke district Jopi late lem siki we pat ke district ru ban penbor ban persai ya ki pipe ba bakin ai ya ke cingkersan ya I Dr. DRL Nonglai Bikwan em bakta ka roy ka par kan poi ki surok kin poi ki snong ki thau pilai jumat ma badan kum kan ka sarkar ka bai surok dia snow no walur sai shispa telur tapo ars nam stem Nirang don kang ya ki surok shibun ba hagis nong ki thau ki juli bagan ong ye bi daitang ka sarkar ka wala ban le ya kita haga jing yalam jong konrad ke sangma uchi minister e jongi haga jing yalam jong sa preston dan song u deputy chief minister e jongi ban was nya wala ka jella ka kiu lare pilai chulong ro phi surok ki lama lap kat shabale ini galong ko ba Wadi akan ikut hostel, MC nam taki kunlong baki long kumi, and suppletion na po nong stoy. Yawa kim non kam show banai salomali, kathi hostel po civil hostel rin kan salong kalomali na kamenta West Castle Tejungi.